Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Mynta ka sngi la ïasoi ïa ka soskular hapdeng ka tnat pule puthi ka sorkar Meghalaya bad ka National Stock Exchange, NSE, ha ka jingïadon lang u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma. Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma, u Chief Secretary UDP Wahlang bad ki officer na ka tnat pule puthi bad NSE. Ïa kane ka MOU la soi ban ai jingnang jingstad ha ka liang ka pisa tyngka ïa ki samla pule college ha ki kam bank, insurance bad kiwei kiwei. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ong ba ka jingnang jingstad bad ka jingnang jingstad ha ka liang ka pisa tyngka ka dei kaei kaei kaba ki nongseng kam seng jam bad ki samla ka jylla ki duna. U la ong ba ka jingnang jingstad ha ka liang ka pisa tyngka da ka NSE kan ïarap ban shim ïa ki rai kiba biang ha ka liang ka pisa tyngka, ban kiar na ki jingma bad ïarap ban pynthikna ïa ka lawei da kaba shim ïa ki rai kiba bniah bad kiba stad. Don't need to join an organization necessarily, although that will also be highly possible, easily possible, because the industry needs new people, correct, and those who are aware of how things work. So we think by building awareness, we will be able to make a difference in many states of the country. Particularly, we wanted to make a beginning in the Northeast, and we chose Meghalaya as one of the first places to begin. And we will, you know, Ashish ji, our MD and CEO, is closely associated with the IIM here.